Hadien ba u MLA jong ka Nongstoiñ u la ong ba u ap ïa ka rai ki nongkyrshan ba un leit rung noh sha ka seng NPP kaba synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Mynta ka la mih sa ka khubor na ka seng Congress pat ba ka la suspend ïa kine ki MLA ki jong ka haduh 6 snem kynthih. Kita ki long u Bah Gabriel Wahlang bad u Bah Charles Marngar kiba dei ki MLA jong ka Nongstoiñ bad ka Mawhati constituency. Ka Congress hadien ba ka la ïohi ïa ki lad pathai khubor ba kine ki la mut ban rung noh sha ka seng NPP kaba don ha ka sorkar jylla, ka Congress ka la shim ïa kane ka sienjam ban suspend noh ïa kine ki MLA ki jong ka haduh 6 snem kynthih. Ka daw ba ka la pynlong ban suspend noh ïa ki MLA ki jong ka ka long ba hadien ba ka la ïoh ïa ka block committee ka Nongstoiñ bad ka tnat jong ki samla jong ka party. Ka jingleh jong u Bah Gabriel ka long pyrshah ïa ka nongrim jong ka party, bad halor kane ka la beh seng 6 snem kynthih. Bah Gabriel u long u MLA bad u MDC ha kajuh ka por na Nongstoiñ constituency. Bad ha kajuh ka por ruh ka seng Congress ka la beh ruh kumjuh, ïa suspend ruh kumjuh ïa u Bah Charles Marngar uba long u MDC bad u MLA ha kajuh ka por jong ka Mawhati constituency. Katkum ka jingpynpaw jong kine ki MLA ka long ba ka eh ïa ki ban don ha ka liang pyrshah ban wanrah ïa ki skhim pynroi ha ka constituency jong ki. Namar ba ki long ruh ha kajuh ka por, kine ki MLA ka dei ka sien kaba nyngkong ïa ki ruh ban long MLA bad ka long kaba eh ïa ki ban wanrah ïa ki kam pynroi na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah. Bad kumjuh katkum ki khubor, u Bah Gabriel Wahlang u la shah tyrwa ha ka seng NPP lada u don ha ka sorkar, lada u rung NPP, un ïoh kawei ka shuki minister na ka seng NPP. Bad hadien kane, ïohi ba ka NPP ka la tyrwa ban ai shuki chief minister ïa u Bah Gabriel Wahlang lada u treh ban don bad ka seng NPP. Lada kane kan jia, ka seng NPP kan pynhap noh ïa uwei na ki minister na ka liang jong ka UDP ban ai lang sha kine ki MLA ki ban join. Katkum ka khubor na u Bah Gabriel Wahlang u ong ba ka long kaba eh ïa u ban wanrah kine ki skhim pynroi ha ki constituency jong u namar u don ha ka liang pyrshah. Bad u ong ba un shakri kham bha ïa ki paidbah lada u don shi bynta ha ka government. Bad kumjuh u la pynpaw ba lada u don ha ka NPP ka long ba ki kam pynroi kin ïai tuid ha ki constituency jong ki. Kum ban shu kdew hangne, u Bah Gabriel Wahlang bad u Bah Charles ki dei ki MDC jong ka Congress bad kumjuh bad u Bah Ronnie kiba ïatrei lang hapoh KHADC. Bad ha liang pyrshah pat kine ki long ha Assembly pat ki shong ha ka liang pyrshah. Bad hapoh KHADC pat ki ïatrei lang bad ka seng NPP. Ka jingkylla ka saiñ pyrthei ha kane ka jylla ka khlem jia tang mynta kynthih, hynrei ka la jia naduh ki snem kiba la dep ruh, ha kaba ka seng Congress ka la duh shibun ki MLA shuwa ka election bad kiba la rung sha ka TMC. Bad na pdeng kine, hadien ba ki la rung sha ka TMC, kiba jop pat sa tang katto katne ngut. Bad kiba bun na pdeng kiba la join sha ka TMC ki la rem noh. Bad kiba bun kiba la ïakhun na kiwei ki party kiba don ha ka sorkar ruh ki la rem kput noh ha kane ka sorkar, ha kane ka election kaba la dep.